don ka ktien ka basyau tenat bah ka baong kum ne bah ka jing em jengi kat ba dan don ki bas neng ki bas sempat yangi nang ban aingo yaki namar wat ya ka to ka langkha ka bam don shu barap ka bam don shu bati lakhot ya ka kum ka khandau shra kuble ye pi ki perlau pi jenga manga ngade remingson bamon bar sajisen ngapdeng sobhai bi po jonga ni ka channel jengi langba jong ka ni ka jingi thokona ka langkot e mentagasngi laong ba sisen hagawe ka pot don uwei ukhna rit basa hagawe ka shnong nong kondong uni ukhna ulej ha ukpa jong bat ukuli u ya ka we ka jingli pa hatu phila ban ge thoenga kumno ngila ban long ki beru ki basuk ha ka jingim jongi ukpa jong utaw khna da dap da ka jing phala ya ka ta ka jingli jongo kumno u khna u badang rit badang kat kani karta jong ula kali kum ka ta ka jingli ka bakharau mar kum ta utaw khpa ula yalam ge utaw khon jong shabar jong ta ka ying jongki bat u kedeu ya ka khti jong sha wei ulum badan hajan jong ka ying jongki bat halor jong ka ta ka lum don ka we ka ying ka ba he ba madu khpa jong uni khna ulo ong ya utaw khna khon lej ha ka te ka ying phinsa yo ya ka jing jupap jong ka ta ka jingli jong phi uni khna ula kali biang ya utaw khpa jong pa don ayu ha ka te ka ying bat uni khpa jong uni khna ula jupap kum ne kate ka ying jong bru bas tat tam ha ka prathai salej ha ka te ka ying bat sakandu ya utaw bru bas shempang bru bas tat ha ka ne ka shnong bat ha ne prathai baro ka we sakali u ya ka jingli kumno ngilawan long ki bas suk ha ka jingim jongi barkumta utaw khna ula kongo ya kata ka jingong jong utaw khpa jong bat ukyu halor jong utaw lom sya kata ka ying ban yo ya ka jingjubab jong kata ka jingkli jong ba kumno ngilaban long ki basuk ha ka jingem jongi barkumta utaw khna ukyu ya utaw lom bat enda ula poi halor jong utaw lom uyo i ya ka ying ka ba he bat ka ba itan nat ba bat hangta uyo i ya wei ubru ba shong ha padeng hangta bat kibru ki badon saudong jong kidang kli jingkli yo uni ukhna ulej haki wena ki taki shakri ki badan hangta bat ukli u manu uta ubru wastat uba shamphang bat kita ki shakri jong uta ubru la peni ba ute ubru ba shong habadang ute ude ubru bastat henry fi depan up ya ka pali jong phi namar ya menta udang jubab ya ka jinggali jong ki we par ki bru uni ukhna ru hangta ula yeng da ulan ban up ya ka ta pali jong balano un kondo ya uta ubru un kren un kli u ya ka ta jinggali bat endala poi kata ka pali jongo uta or reustat la ong ya uta khna khon phikwa ayu bat uta khna la ong ya uta reustat yatho enga kumno ngila ban long kibiru ki basuk bat ki bakmen ha ka jingim jongi uta or reustat ula ong ya uni khna ngan jubab ya kata ka jingli jong phi henry hashwa jongata le shwa ya ka we ka kam nak banta jonga lej ban rung shwa hapo jong ka yeng jonga lej haman la ka we pa ka we ka kamera pej bat khmi bha kumno ka yeng jonga ka long bat enda pelawan phainang te ngan sa ai ya ka jingjubab jong ka ta ka jingli jong phi utaw khna u ong ka biang ka long ka kam ka ba supha le rong ngan pej ya ka ta ka yeng jong tharai ngan yo ya ka jingsuk ya ka jingkmen ha ka jingim jonga henry uni ustad ula ong ya uni u khna bahashwa ba phin rong shapo jong ka yeng jonga ngan ai phi ya ka we ka kam ru artat ka e ka ta mo ong utaw khna shim ya ka ne ka we ka shamot daj ya ka ha ka shuntur jong phi bat utaw khna ru ula le kum ta kum ong utaw ustad uni ustad ula pendap ya kata ka shamot shiteng da ka umpanyang batu ong u khele ban rong haman la ka we pa ka we ka kamera jong ka yeng jonga tang ba men de ban khmi ba ka ne ka phanyang kam de ban hoj sha khan deu barkumta kata ka kam ban le pe ya kata ka yeng jong utaw ustad kam long shu ka pasuk uni khna ustang ban yai ban pe ya kata ka yeng jong utaw ri ustad bat haba u yai kumta upe sani bha ya kata ka phanyang ka badon hapo jong kata ka shamot bat hateng hapor ba ukyu ya kita ki mau kondon u khmi bha ya kata ka phanyang u teng ya ko hoj namar utaw ri ustad ulong ma phim de ban pen hap ya ka ne ka phanyang uni khna orung na ka we ka kamera sha ka we par ka kamera upli ya ka we pa ka we ka jingkhang bat ukhmi bha ya kata ka phanyang ka badon hapo jong kata ka shamot bat hak ba khaddo anda ula de ban shang ya baro ka we ka kamera ka yeng jong uta rustat ula wan phai biang ha uta rustat bat uta rustat ula kalina uta khna khon phla pe ya ka yeng jonga bat uta khna upon phai hoj nga yo i hatu phio i ya ketika kaper ka bangabo ya ki sentiu ki bakan sai ki ba pher bah hatu phio i kumnu ki jingkhang jong ka yeng jonga ki long hatu phio i ya ka library jonga ka jaka ka bangapuli ya ki kot ki ba haru kam phila ban yo hapo jong ka library hatu phio i ya ka kamera shong kai jonga ya ka kamera bam jonga bat kum ta ter bat uta ukhna open phai mp start nga khlam yo i a ru em namar ka jimut bat ka jim perkhat jonga ka lej pe hapo jonga ne ka phnyang ka badan hapo jonga ne ka shamoj ngam yo i a ru em bat uta ru start lo ong biang ya uta khna
lek kumne lek rong biang hapo jong ka yeng jonga khmi bha ya kita ki ki bangala ong yame tamba mi deban khmi bha ya ka to ka bangala ong yame utau khna uklem pen slam ulej bat wan pha biang sha utau ru start bat haba wan phai wong ani ka yeng jong phi te ka ba itnat shisha lapet ya kita ke sentiu ki bacana ki ba kerpang bha ki ba tip na apio ngalapet ya kita ke jingkhang jong ta ka yeng jong phi ngalapet ya kita ka jaka ka ba phi puli ki kot ngayo i ya kita ke kot ki ba bon bha ki ba don ka jingnang jing start jong ka perthai baro ka wei ngalayo iru ya ka kamera shet bat ya ka kamera bam jong phi ani kat nu ka jing ita tanat shisha ka yeng jong phi kat nongan long ubru ba men ladangan yo ya ka yeng kum ka yeng jong phi bat uta ustad ulo ong biang ya utau khana katuk umpnyang bat meneh syai pi penhoy ya ka bat hakata ka por haba utau khana upet ya kata umpnyang ka badon hapo jong kata ka syamoy kan mau syu syai ula penhoy ya ka hakata ka jing pe jong ya kata ka jing itnat jong kata ka yeng jong utau ustad kan mau syu hai ula penhap ya ka bat utau ustad ulo ong ya utau khana baka neken kata ka lat kalenti kumno phelong ubru ba suktam ha ka perthai utau khana sau tho ya ka ba utau ustad umut ban ya thoyu bat utau khana ulo ong ya utau start map yang start ngam sngau tho ya ka ba phi kwa ban pen sngau tho ya bat utau start ulo ong ya utau khana khon ha ka sen ka ban kong ha ka banga pha ya me ban le pe ya ka yeng jonga ka jimut jim perkhat jame ka le hapo jong tu ka phnyang ka badan hapo jong tu ka shamot henry ha banga pha ya me ha ka sen ka ba arpat mem kan mau shu ya ka ta ka phnyang namar ka jimut bar ka jim perkhat jame kam le shu ha ka tu ka phnyang henry ka le shaki ki badan sabdong jame bat melaklet ban le ya ki bangla pha emi ando ka pasdang pi ka jing im jongi ro ka long kumta ka jing suk ka bangi yo ha ga jing im jongi om da ki badon shabar jongi henry da ka mi bha ya ka badan hapo jongi kata ka phnyang ka badan hapo jong kata ka shamoi ka de kata ka badan hapo jong ka jing im jongi par ka kata ka phnyang ka hika yangi pahaga jing im jongi ni diban pechwa ni diban kemi shwa ya kita ki badai ki jongi ngim diban pe ya kita ki badon saudong jongi namar ka jing suk ngimla ban yo na kita ki badon saudong jongi henry ni yo ya ka dak ba kemi ya kita ki bangi ngidon om ya ki bangi ngimdon bat ladangi sngap ngila ban gaisha ya kata ka jing snang ya kata ka jing sempat jongi taki bahaying hasem jongi kata kan te ya ka lawe ka ba pharna jongi na kata ka daw khmi shwa ya ki badai ki jongphi om ya ki badai jongki we bat haba phile kumne rengkat ba ka jing kur khu jong utrai kanrat na jong ka jing kursan jongi taki bahaying hasem jongphi rengkat par ka jing tre shitom jongphi ban khmi ya ki badai ki jongphi im ya kata ka jing im le ya kata ka kamba phinlong ka nuksa ka babha na ka manta jong kuwe ngin sai kan dui phi ha ke vi par ki video tat halu ka por bye bye stay safe